step kebakmennya pilang barok kiperlok kibe iet kibapet ya kena program jongi wan ban mani belawan rak sapi. Daka good news TV jongka KGP snat sep ngi. Bat kejing kublai ya pilang barok haka kerteng. Batiang tam kejung try bat unong pen jongi uji sukres. Ngai nguru ya ublai ubala kerku yangi. Lama kini kisngi kibala no barok. Haga bangidang yo ban ring bat ban penihar mensiam. Haduk kena ke kelipman. Bat kebaulah penyok pat yang sisian. Ya kena ke step ban syak skor. Ya ke ketien kajong ublai. Kabenta na ketien jong ublai hak kena ke step ke bementa kalong. Naka kitab u Isaya kelenong ke basau puwai. Bat kedekan ke basipau. Ngan pulih ya ka ong kumni. Tuwat syapting me. Namar ngalong rengkat bat me. Wat ngoma namar ngalong ublai jong me. An pensyat bor ya me, hoot ngan ya rap ya me, hoot ngan kersian ya me, da kekti kamon kahok jonga. Berka kubor pedeng, berka pang pedeng jong ka kubor hakan ka step kalong. Ki kular ki basisya, bat ki baskam, ki jong ublay. Ki perlok ki bait, hoot sisya, haka jing ya lenti jong ka jing em. Ngila Jumat, bat ngila Juyesyam, ya ki babon ki jingkular. Lakalong hakabangi yokmat, ya ki jingkular, leng baki bahayeng ki basam jongi. Ki jingkular ki balong na ki parlok ki parajor ki jongi. Ki jingkular ki bangi yasyam, ki lak banlong, bakita ki jingkular ki long ki batok, bat ki basyukor. Ki penlong ya ka mensim jongi, bangin pangnut. Ki donru ki jingkular ki bamsyum la urlong, kat kumbangit mo, bat kibabon ki jingkular kibam tikna kibangi juya kendo haga jing em kajongi kabaman lakasngi handrai hapdeng kita barok kadon ke jingkular kebaskam kabau ublai ukular yanga bat yapi hoat ngi em hagini kisngi kiba kibatan kibakan ka pertai ka kelan ka por syakapor bat haga jing em kajongi dasisa ngi don hapdeng ki jing ngau syapting kijing ngoma bat kabangis ir yala kajong kajing em habang yo i bakisibon kijing kela kibang yo ngau sapang ki kibaja saudong jongi handai kaktien jong ublai kapen mau yangi ya kijing sisa baki kular ublai kilong kibasisa bat kibaskam nagbenta jongi kabenta kabaningkong kaba ublay ukular ya ka jing em jonga bat jong pi hakaba uong wat syapting namar ngalong ringkat bat me ublay jongi ukwa yang bat ya pi bangin long jai jai haga jing em nang bangin lat nagata ka jing syapting hoat de sisangi em haga nika pertai kabalasin syar yangi dakata ka jing syapting haga jing em ka jongi kum kibreo habang yo snow ye ki sibon ki ki bajia hakan ka pertai kabangi em menta ka penlong yangi bangin syapting habang yo ye ka jing hiar jong ka long breu ka man breu kabalapan artatin bat kabalapan syapting yangi bangin le sngan hakayat kayeng kabaman kasngi ni syapting namar bangi don hap deng jong ka jingpang jong ka jing sitam ni syapting namar ka jing duk ka jing kerdu ni syapting namar baya ka jing sok ngim yo haga jing em dan sibon ki ba penlong yangi ban ngin syapting hanrai hap deng ki jing syapting ki babon ka tien jong ublai ka dan ban ai hanga bat hapi ya ka jing ngos kam namar ba ublai ulang ubasisya bat ka kular ublai kalong ba undan rengkat bat ngi hap deng ki jing artatin bangim dai ban syapting ki perlok ki bait habangi pa ye ki syakri ki jong ublai nginyo i ye ka jinglong ka jong David ubriu ublai mat shisha ye kata ka jing isen ka jong ublai hagba uya syam ye ki jing syapting haga jing em jong u ang haga sam kabalai kabasan punyau kadekot kabalai haga por banga syapting ngan syanya hame badu ong syu haga dekat kabakat wei haba ha ublay ngan syanya ngan om syapting ubreu ula le ayu yanga
Day namar kata haga jing em jongi ngim day ban long kiba syapting. Namar ublay ong yaka jingsuk nga ino hapi. Yaka jingsuk jonga nga ay hapi. Kumbakan ka pertay ka ay. Nga ay mga hapi. Wat ki kuslay na kadot non lemne wating. Kaday kane kakular kabasisya. Bat kabaskam kabaublay ulakular yang nga bat yapi. Wat syapting namar ngan long ringkat bat pi. Hari ka ay penlong yangi bangin syapting kalong. Namar bangim don ya kata ka jing penlet ki jing mut ki jing perkat ki jongi ha kita ki jing kular ki bau ublay ulakular yangi bau unyat bat bau undan ringkat bat ni. Ay namar kata bangin ken mau bangin syanya haki kular jong ublay ki balong ki basisya bat ki baskam bat ki bamju kela lano lanoro. Kabentah kebaar, kabaublay ukular na kabentah jongi kalong, wat ngoma namar ngalong ublay jongme. Kani kaktien kalong ka jingsingan, bat kabaay mensim na kabentah jongi. Hoat kani kaperdhay kalong kabapen ngoma, yangi habang yo snow ki ki jingjia ki baper, ki jingjia ki bakla ki jingjia ki basyerkay. Bagi don ki jing yele hagi babon ki jaka hagi ka perthai ka bahado menta ki jing yele hapdeng kari US kari Israel berkari Iran kadang yai kadang yahan ber ki mensim ki baloloy ki lay day ban do no ki men yela ki jong ki mensim ban don hapdeng jong ki badan hapdeng jong ki jing mensau ka baladang i perkat ka pensngoma yangi Handrai hakan ka step ublay uong yangi wat ngoma. Wat ngimla banlan bahaga jing em jongi habang yo snow yaki ki bajia saudong hakan ka jing em. Ngidon ka jing perkan ban penbiang ban lom ban lang na kabenta kisngi ki bansawan. Ngaken mau haga senam arajar kat kendai arajar arpau bagadon ka klam covid kat kendai. Dan napdeng jongi namar ka jing snowma ki jing sar jong ni knyang jing pang ngila perkhat ban lom ban lang ya ka bam ka di haki yeng ki sam jongi o don ru ki ba ong tang bangila don u khau tang kata kala biang yangi ni perkhat bangin pen biang ya ka pisa ka pilain yo bakajia kumno ka basneu knang bangin la ban pendap pen biang haka jing em jongi handai ki men sim ki ba kordor kini ki ai barok kimla ban ai hangi ya kata ka jing singan ka bapaka ka jing singan ka ba ai jing hon yangi handai ka jing hon bat ka jing singan ka don bat utrai bat unong pen em jongi uji sukres namar ma uhi un kerku yangi ma uhi un pendapen biang yangi namar ki kular jong u kilong ki basisya bat ki baskam apdeng ki jing soba jong ka jing em tongin ya ye ka jing ya lenti jongi da ka jing skam ba da ka jing sngan bantep ye ka jing sisa ba ublay ulong ringkat lam bat ni kabalay ka ba ublay uang ngan pensyat bor yame o ha ka jing em jongi bon sen ngidon hapdeng jing ki jing tlat ki babon lakalong hakamet kapat ka jongi haka jing mut ki jing perkat ki jongi hoot wat haka jing long mensiem ka jongi kini kilak ban keta ya ka kot ka kya jongi kalak ban keta ya ki kam ki jam ki jongi ki bangi dei ban trei bat ki bangi dei ban pentelun hoot kalak ban keta ru wat ya ka jing long mensiem ka jongi haka babon sen kum ki breu habangi dan hapdeng ki jing yasham kibakum kini nginok mensiem ajaka bangin ya bile ban kinang ta ban ban ngis ngobang ban ri tengen hakita ki jing telat ki bangi ngidon dei namar kata ngidon kami kini jing pensyat bor ka jong ublai bangin la ban lat na kini jing syak te syak kom bangin la ban pendap hok iki kam ki jam jongi ngidon kam ban yo ya kini jing pensyat bor ka jong ublai nang bangin nang la ban ye syakri ya ublay ubala khot yangi bat ban le ya kata om day nak
day na ka jingla ka jongi. Upo luong bangala banle yakini ki ay baro hauta uba pensat bor yanga. Itan kami kini kajing pensat bor ka jong ublay nang bangila banle ay ha ka jing ka jongi kabaman lakas ni. Kabasa o kakular kabasisya berkabaskam ublay kalong bangan yarap yame. Kumangidan kami kajing pensat bor ka jong ublay. Idan kamro ia kajing yarap ka jong ublay. Kane kamot ba ublay ukular yangi ba un penlek lot mau na kebenta jongi. Kamot ba ublay un trailot na kebenta ka jongi. Hendrai uang ngan yarap yame. Hang ni ngidan kam ban IT lot met bat ban siam. Ban le yak ka ay nado ka dot non bat ka men siam ka jongi. Kabakom ka bor bat ka jingla ka jongi. Haba ublay uyo iyangi bangile ki ay baba. Ki ay ki batay. Ki ay ki bahok. Bat ki ay ki basisya. Bat nginle ki ay ki bangin pendan buram ya ublay. Ublay haba uyo iyangi bangidon ya kan ka jing terang. Banginle naduk ka mensim jongi. Ublay ukular yangi ba unyar rap yangi. Badon ka ketien ka bangi ju ya syait ya kran ba. Kabaong ublay uyarap. Ya gitu kibayarap ya lade. Namar kata ki perlok ki ba habang ile ay tungin le nadu ka dot note. Bad ka mensim jongi. Bad habang ila ban le ya kata ublay ubangi mane bad ublay ubangi syakri. On yarap nagbenta jongi. Kabenta kabasan bad kabakado. Kaba ublay ulakular nagbenta jonga bad jong pi kalong. Ngan kersian yame da ketika mon ka hok jonga. O hagan ga jing da sisa ngi kelon ngi or ngi ham sakadiang bat sakamon. Langila persang ban le ay ya ka babha pan ban ngi ma teng teng ya gi jing sa job haga jing ki bahateng hateng ngila keli yala de balai habang la persang ban le ya ka babha tam haga jing Ngalayale ban jam saprang haga jing ngimat pen ban ya ke jing saram. O haga jing jenjar jong ka jing Ngilabu jing keliwat ya ublay ru bad bangin ong imat ba ublay yo i ya nga. Henry ki perlok ki ba nga kwa ban pen mau yang i hakan ka stap. Ba ublay jongi uyo i ya kita baro. Ki jing bom la ki jongi. Uyo i ya ka jing telot jongi. Dai namar kata haga gospel ke jong Yohanes kalenong kabakat nyaw. Utrai Jisu hang tu udwai halau jong ukpa ba unri pen na kebentala ki jong ki senran. Namar utip ialah ki jong ki senran. Kom ki breu ki don hapdeng jong ki jing telat ba ki jing duna. Baru ba utip ba ki ni ki senran ki jong kin man iki jing bat iki jing jenjar iki jing tenjo haba ki di ban yahat lenti pilgrim bat ban tradap ya ka mission ka jong ne uju ublay ulakular ya laki breu jong haki por ki balaj no udai hi uju ublay ubalakular ya nga bat ya pi ba un dwai bat ba un kersan bat ban tin lenti yangi wadap deng ki jing ki bangi dai ban man ka bangi dang dai ban yat hakane ka pertai. Namar kata ki parlok ki ba tungin yat ya kini kajing yat lenti pilgrim jong hakane ka pertai. Dai bangin ken mau ya kini ki kular ki basisya ber ki baskam ki jong ublay. Ki ba ulakular nak benta jonga bat jong pi. Namar ukwa yang i bangin om syapting hapleng jong kajing ki wen jong ne ka pertai. Ukwa yang i bangin dai ban snoma habang yo snow iki ai ki jing jia ki basar kai hakane ka pertai. Namar ublay ulang ublay uban pensat bor yang i. Wadap deng kijing bat kijing ele. Ulang ublay uban yarap bat uban petin lenti. Bat uban kersian yang i dakakti kebadan bor jong kebadan kam yang i kalong tang bangin sian ya lut. To ublay unkurku bat yarap yang i. Bangin kan mau haga jing jong i ya kijing kular ki basisya bat ki baskam ki jong ublay. Nagbenta jongi. Namar bau blay jongi ulang ublay ubam jukela
Yalah ki jong ki kular. Ublay nakabenta ka buram jong o. Dong ini adwai. Nga ay ngu yame au blay si sinpat lemag nagastam. Hakaba mila penyo yang i bangin yo ban sya skor ya kakubo nakaktin jong me. Bapen mau yang i ya ki kular ki basisya ber ki baskam ki jong me. Yarap namar kata au blay habang idag day banyan lenti pelkrem nang ne sakman. Bangila ban syanya tang hame. Bangin mau ya kita ki kular ki bamela kular nagbenta jong i. Bamen om ino yang i. Hendrai bamen kular yang i bamen kersan yang i. Bangila ban yad ya kena kajing yad lenti nang ne sakman. To yarap namar kata au blay bangila ban syanya tang hame hakipor baro. Wadhap deng jeng kijing jenjar kijing ki bangi day ban mat. Pediang ablay kan ika jing dwai ki jung syakri. Maaf iki jing duna. Nabah ka kerteng ki jung uji sungi dwai. Menta syrik babam cukot ro. Amen.